Haba phasha ka san hima sima hakani ka jilla jungi lese ka snem arjar khan reo arjar khan yo kadai ka snem ka baki pat ke layu ye bon ki jingkala badjar bha ka jingi phet seng khamtam Hakasi Hills Autonomous District Council kawai ka jingja ka bathmai menta ka kanti kadai halor ka jing pankre ki arngot ki MDC ki bakham pau khmat ha ke HEDC bakan thop yu MDC hakaju ka por MLA na Mausan Ram constituency uba penchangan Syiem ubat ru ye ka shuki Syiem balajab ye ka election hakapor bodang long udkhot jong Seng Congress Henry balasha weng no ka jinglong khot shipor na Seng Congress na ka banta lais nem kanthi sawai pat uday MDC na Nongsiej constituency uba LG Nongsiej balajab ye ka election hakapor bodang day udkhot jong ka HSPDP Henry balami no nakani ka Seng house nam arja khatsan bat menta uday ru ushong knor jong ka yeng torbar ha ke HEDC kumba kalong menta kat bakisngi kala nang jan sa ka election MLA ka ban salong house nam arja khat pra banwan lese ki babon ki pajba aru ki lakhmi lanti basyakano ka Seng kini ki arngot ki MDC ki bakham pau khmat ha ke HEDC kinnet Pynïasoh halor kani kala dan ru ka ham saya ha kini khindiat sngi balalet ha ka balong bakidan ka jingmon ban Pynïasoh no ba ka Seng san pathai ka barang mi thamai bat kani ka Seng ka dei ka People Democratic Front ban yo sngo nakki hi halor kani ka bati CCTV kala yor bani karen kerpang berkini ki arngot madu mentang radio suspended Congress ngampat dari PDF ya kan ni ngampat dan komen i banon i kenda ni di penai bulan Julai PCP kondisi tambah yang mentah I am still a suspended Congress I have no connection with the PDF PDF has been headed by Ivan Rang Marbanyan ini sampai Julai ngelapan join kenunu parti nyimtan kam panikaran ni kai tin ini kan suami kong ki issue Julai dia kai bagian kami yang mentah kalau kan ki brio ki dipersuatu what are the core issue to be taken up in the next election that are the kajinya trilang jong ka HCP UDP kadi ban counter ya ka Congress ndai ban counter ya ka PDF kajinya trilang jong UDP HCP kanang penghai susu ya ka regional force regional mindset ban counter hamtam ya ka Congress that is very simple. Adin ba nila sa wek no na ka parti HSPP nilelum ya ka jingalang pai ba na ki group contoh kesan jonga la lesin Boston bat ha kesin ke balai ni ki pai ba no kesan ki la rai ba din penilai baik yang aku mengkotong akan dikanison amne arca kapra di ngala rai ba nile din pai ba ki ai ka kesan ni la pasang bandai kisno bantuan cimut di baboni kisno thap kisno ya hap bat halo kata ka nurim na rais kem ba ni le ya kan ka election amri arca kapra di tambah ya ka parti hadu mata ni 4 rai dengan rai hau bulan Julai mentau senam nan salum yang ya ka cina pai ba bat rai ha kata kasni nasayo pendra parti ya kata parti ya ka ba ngasile namta ka di election arca kapra kani ke election arca kapra ka compare kadang ni jual parti parti election makham chua di nagalem junga ku MDC mata ngalabat ya kan noston kursi la artem di hakajing sekri junga ya upai ba jong ka konsorsi noston ngala persang ya kabandai ko hatam namta kajing to jong upai ba di ke ka banga yi badia ka banga dasno don jikremen kolom balada ki pai ba ki snong ki thau ki school ki sport club la ki sumu ya ke ka banga persang ya ka banirap na ka level junga ku MDC na trengam don jikremen don jinge ya ka banira ya ka diktham ha bode bar gajing ya trilang jo kini ki antri parti ka UDP bat HSPP mo ya ka ni ngamla ya ka ban ongi nama ba kasom hakajing izo kini ki atri parti teleke ka ba ngadon ke ban on ko na kalian junga kumbang la pekre na ya bersama ini kalau untuk meneba agak beda bat ka ta ka cikeli pingam pala ya kalau ini ta ngantip melalui saya impor sekarang parti nyiru ditangin parti dengan nasai ka baha ba ngin siap lalu bulan Julai ada kiki borok kisah